Ka sngi kaba 65. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, to pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 21. Jisu u la khmied bad u la ïohi ïa ki 12 ba ki ïa noh jingïai sngewbha ha ka jingkynshew jong ka templ. U la ïohi ruh kawei ka riewkynthei kaba duk kaba don ar tylli ki paisa. U la ong, Nga ong ha phi ba kane ka riewkynthei kaba duk ka la noh kham palat ban ïa kiwei pat baroh. Naba kiwei ki la tyrwa ki jingai sngewbha na ka jingpahuh jong ki. Hynrei ma ka la ka duk ka la ai baroh katba ka don ban im. Katto katne ngut na ki ki la ïakren shaphang ka templ ba la pynitynnad da ki kynmaw ba kynsai bad ki jingai sngewbha ba la tyrwa ha U Blei. U Jisu u la ong, Katne phi ïohi, hynrei ka sngi kan poi haba yn ym sah wat uwei u maw halor uwei pat. Yn sa pyntwa ïa baroh. Ko nonghikai, ki la kylli, lano kane kan urlong, bad kan don ka dak ka shin aïu haba kan sdang ban jia? U Jisu u la ong, To sumar, wat shah pynbieit. Naba bun ki briew kin wan ha ka kyrteng jong nga da kaba ong, Nga dei uta, bad ka ïa ka la poi. Hei, wat bud ïa ki. Wat sheptieng haba phi ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingkhih win. Kum kine kiei kiei ki dei ban jia shuwa, hynrei kam mut ba ka jingkut ka la jan. Nangta u la pynbud, Kawei ka ri kan ïaleh ïa kawei pat ka ri, kawei ka hima kan ïaleh ïa kawei pat ka hima. Yn don ki jumai kiba shyrkhei, ki nemsniew bad ki khlam kylleng sawdong. Yn don kiei kiei kiba sngewtriem bad ki dak ba itriem ha suiñ bneng. Shuwa ban jia kine kiei kiei kin kem ïa phi bad kin leh beiñ leh khoh ïa phi, da kaba aiti ha ki synagog bad ha ki phatok, da kaba patom sha ki syiem bad ki lat namar ka kyrteng jong nga. Ïa kane ka kyrteng phin ïoh kabu ban ïeng sakhi mynta. To kut jingmut ban ym khuslai lypa kumno phin ïada ïa lade. Naba nga ngan ai ha phi ki ktien bad ka jingstad kiba ki nongshun jong phi kin ym lah ban ïa aireng ne ban pynïap nia. Ïa phi yn sa aiti da la ki kmie ki kpa, da ki hynmen ki para, ki kur ki jait, bad ki lok ki jor ki jong phi, bad kin pynïap katto katne ngut na phi. Baroh kin isih ïa phi namar jong nga. Hynrei wat uwei u ñiuhkhlieh jong phi un ym duh ei. To ïaishah, da kumne phin pynim ïa lade. Haba phi ïohi ba la ker kut ïa ka Jerusalem da ki kynhun shipai, to tip ba yn sa pynjot ïa ka shen shen. Te kito kiba don ha Judia, to kin phet bak bak sha lum. Kito kiba don hapoh ka nongbah, to kin phet ïap, bad kito kiba don ha nongkyndong, kim dei ban leit phai sha ka nongbah. Naba kine ki long ki sngi jong ka kput ban pynurlong ïa ki jingthoh. Kordit ïa ki kynthei kiba pun khun ne ai buiñ ha kito ki sngi. Ka jingshipaw bakhraw kan wan hiar halor ka ri, bad ka jingbitar U Blei halor une u paid bynriew. Don ki ban kyllon da ka waitlam, bad ïa kiwei pat yn ring mraw sha ki ri baroh. Ki Jentil kin sa ïuh roit ïa ka Jerusalem haduh ban da kut ka ïa jong ki. Yn don ki dak ki shin ha ka sngi, u bnai bad ki khlur. Ha ka pyrthei ki ri baroh kin sa lynga mynsiem khait da ka jingtieng ïa ka duriaw kaba kyrhuh bad ïa ki jingat phyllung kiba byrthen. Ki briew kin sa ïap ler da ka jingtieng bad ka jingsyier ïa kata kaban sa jia halor ka pyrthei baroh kawei. Ïa ki bor jong ka bneng yn sa pynkhih win. Hangta u Khun u briew un sa paw, un wan ha u lyoh da ka bor bah bad ka burom. Haba kine kiei kiei ki sdang ban jia, to sngewshngaiñ bad to sngewkmen, namar ka jingpynim jong phi ka la jan. Nangta u Jisu u la kren ha ki kane ka pharshi, Ha peit ïa u dieng dymbur bad ïa kiwei pat ki dieng baroh. Haba phi ïohi ba ki la khmuiñ sla, phi tip ba ka lyiur ka la jan. Ha kajuh ka rukom, ynda phi ïohi ïa kine kiei kiei ba ki jia, phin sa tip ba ka hima U Blei ka la jan wan. To kynmaw ïa kane, kine kiei kiei baroh kin sa urlong shuwa ba ki briew kiba im mynta kin ïap baroh. Ka bneng bad ka khyndew kin duh noh, ki ktien jong nga kin ym duh noh. To sharai ïa lade, wat pynbyrngia ïa lade da kaba bam lalot, da kaba dih buaid, da ka jingkhuslai ka jingim, Ïoh kata ka sngi kan lap kyndit ïa phi, naba kan wan tyllep kum ka jingriam ha ki briew baroh satlak ka pyrthei. To sharai bad to duwai barabor ba phin long kiba khlaiñ ban ïaid khlem syier lyngba kine kiei kiei baroh kiban sa jia bad ban ïeng ha khmat U Khun u briew. U Jisu u la pynleit ïa kito ki sngi ha kaba hikai ha ka templ, bad ynda la prem miet, u la leit noh bad u la sah ha u lum Olib. Dang step phyrngap baroh ki paidbah ki la leit sha ka templ ban sngap ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ka jingai kaba kane ka riewkynthei kynthei ka ai sha U Blei. Kaei ka jingmut kaba U Jisu u kwah ban ong ha kane ka nuksa jong kane ka riewkynthei? Ki kyntien kiba sngewtynnat jong U Jisu u ong ba kiwei pat ki la ai na kaba tam. Kiwei pat ki la ai na kaba tam. Hynrei ma ka, la ka don tang khyndiat ba ka dei ban im, ka la ai lut baroh da kaba ma ka ka lah ban im. Kaba mut ba kiwei pat de lada ki ai makna kato ka jingkynshew, ki ai makna shibun ruh, hynrei ka dang pahuh ha ïing ha sem. Ki dang bun ka bam ka dih, ki dang bun ka pisa ha ïing ha sem. Hynrei kane ka kynthei pat de ka wan ai ïa kata lehse ka lah ban jied, lada kan pyndonkam ïa kata ka pisa ban leit thied jingbam lane ban pynlut na ka bynta ka kup ka sem lane na ka bynta ka jingdonkam ba kongsan jong ka, ne ban ai sha U Blei. Bad ma ka ka la jied ïa kata ka ban ai sha U Blei. Ïa kata kaba ka don ban im, ïa kata ka la ai sha U Blei. Na kata ka daw U Jisu u ong, kane ka riewkynthei ka la ai bun ban ïa baroh. Ka la ai ka jingai kaba khraw tam ban ïa baroh. Ka ai ïa kaei kaba ma ka ka don ban im. Kane ka wei ïa ngi iwei pa iwei ruh. Kumno ngi ai sha U Blei? Kumno ngi ai sha U Blei? Nangta de kumno ngi ïarap ïa kiwei? Kumno haba ngi ai ka jingïarap ïa kiwei? Lada ma ngi ngi ai ka jingïarap ïa kiwei, lane ngi ai sha U Blei, ngi hap ban ai kaei kaei kaba ma ngi ngi ñiewkor. Ngi hap ban ai kaei kaei kaba ma ngi ngi ñiewkor. Teng teng ngi shem jingeh bha ban ai ka jingïarap ïa kiwei, namar balei? Ngi ïohi barabor ïa ka jingduna jong la jong. Lehse teng teng ngi shait ong, nga ruh nga dang duna te kumno ngan ïarap ïa kiwei pat. Lane, nga dang duna kumno ngan ai sha ka balang ne ngan ai jingïarap. Hynrei ka jinghikai kaba U Jisu u kwah ban ai ngi mynta ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat ka dei kane, ba ngi dei ban long kiba sbun mynsiem. U Jisu um peit ïa ka amount kaba ma ngi ngi ai, hynrei u peit ïa ka dohnud kaba ma ngi ngi ai, ha kano ka rukom kaba ma ngi ngi ai. Lada ngi ai da ka jingsbun mynsiem, lehse ngi don hapdeng ka jingjynjar, hynrei wat hapdeng kata jingjynjar ngi jied ban ai tang khyndiat ruh kaba ma ngi ngi ai da ka jingsbun mynsiem. Na ka bynta kiwei lehse kin ong ba tang khyndiat. Hynrei na ka bynta jong phi u nongai pat de phi tip, kato kaba phi ai ka dei ba phi la hap ban shim na ei re na ei ban dup ïoh ban ai. U Blei un kyrkhu ïa kata, u peit ïa ka dohnud. U peit ïa ka dohnud, ym ïa ka amount, hynrei u peit ïa ka dohnud. Ha kajuh ka rukom pat de, lada ma nga nga ai makna shibun bha, namar balei? Baroh khoit ïa ai shibun, nga lehraiñ, nga ai shibun, hynrei ka dohnud jong nga pat de ka khohñiuh ïa kata ka jingai, U Blei un ym pdiang sngewbha ïa kum kata ka jingai. Na kata ka daw ka ktien jong U Blei, ka shithi sha Korinth ka ong kumno, ba U Blei u ïeit ïa kito kiba ai da ka jingkmen. U Blei u ïeit ïa kito kiba ai da ka jingkmen. Kata kaba ka ktien jong U Blei ka ong ïa ngi iwei pa iwei. To ngin ai barabor da ka jingkmen. Ba haba ngi ïarap ïa kiwei, teng teng lehse ka pynmong ïa ngi lane ngi hap ban sacrifice ïa kaei kaei kaba ma ngi ngi sngewbha ban leh. Ngi donkam ban leh ïa kata. Kata ka dei kaba kham bha shuh shuh. Kata ka dei kaba kham bha shuh shuh. Ta ka daw bun sien lada ngi lah ban ai jingïarap ïa kiwei, kaba mut ba lada nga nga sacrifice noh ïa kaei kaba nga kham sngewbha. Lehse ha ka jaka ba ngan pynlut kai ha ka bam ka dih, ha ka jaka ba ngan pynlut kai ha kaba ngan leit kai sngewbha bad ki paralok ne ban leit bam shane shatai, nga sacrifice ïa kata ka bynta bad nga ai jingïarap sha kiwei pat. Kata ka dei kaba kongsan bha, kata kaba dei kaba dawa jingïaroh ha khmat jong U Blei. Namar ngi jied ïa kaba ma ngi ngi sngewtynnat, ïa kaba ma ngi ngi don ban im, ïa kaba ma ngi ngi sngewbang bha ban leh, hynrei ngi sacrifice noh ïa ita i bynta ban ai sha U Jisu. Ha kajuh ka rukom ruh, kaei ka jingai kaba khraw tam kaba ma ngi ngi lah ban ai? Ïano ïano? Ka jingai kaba khraw tam kaba ngi lah ban ai, ym dei ka spah ka phew, ym dei ka ksiar ka pisa, kaei kaei baroh khoit. Kita ki dei hooid ki biang. Hynrei ka jingai kaba khraw tam ka dei ka por jong ngi iwei pa iwei. Ïa ka por kaba ma ngi ngi ai na ka bynta jongno jongno, ïa kato ka por ngim lah ban ïoh biang shuh ha ka jingim jong ngi. Ha kajuh ka rukom ruh, kane ka por ngi hap ban jied ïano ngin ai. Kane ka por kaba ngi ai sha U Blei ruh em, ïa ka dei ka por kaba kongsan tam kaba ma ngi ngi lah ban ai ïa U Blei. Ka dei ka jingai kaba ma ngi ruh ngi lah ban ai sha U Blei kaba kongsan tam ka dei ka por jong ngi iwei pa iwei. Ka por jong ngi iwei pa iwei ban shong ha ki kjat jong u, ban leit por ha ka jingduwai, ban pule por ha ka jingpule ka ktien jong U Blei. Kane ka jingai jong ngi ïa ka por, namar ïa ka por kaba la leit ngim lah ban ïoh phah, ban ïoh biang shuh lano lano ruh. Ka pisa kaba ngi ai mynta lashai ngi lah ban kamai kham bun shai ban ïa kata. Hynrei ka por kaba ngi la ai mynta sha U Blei, lane ngi la ai mynta na ka bynta jongno jongno, ngim lah ban ïoh biang shuh sa shisien pat, ngim lah ban kamai biang sa shisien pat. Ta ka daw ka jingai kaba khraw tam kaba ngi dei ban ai, kaba kongsan ka dei ka por jong ngi. Ban ngin ai sha U Blei ruh ïa ka por jong ngi, ka por ba ngin pynleit por ban duwai, ka por ba ngin pynleit por ban pule ka ktien jong U Blei. Kane ka dei ka jingai kaba U Blei u kwah bha na ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, ka por jong ngi iwei pa iwei. Shuh shuh ha kane ka lynnong kaba mynta, ngi la peit teng ruh ha ka gospel ka kum Mathaios, Markos ruh ngi la dep peit teng shaphang kine. Ha kane ka jingkren jong U Jisu don ar bynta. Kawei shaphang ka jingpynpra ïa ka temple Jerusalem, bad kawei ka shaphang ka jingwan jong U Jisu ha ka sien ba ar, ha ka akher ka sngi, ban bishar kiba im kiba ïap. Kata baroh ngi khmih lynti ba U Jisu un wan. Bad ha ka dkhot kaba 28 kaba sngewtynnat bha u Lukas u ong kumne, haba kine kiei kiei ki jia, ka mut phi ïohi kine kiei kiei baroh khoit ki dak ki shin jong ka jingwan U Khun U Briew em. Ki ïohi kumba don ka jingjynjar, ïohi ba don kine kiei kiei baroh khoit. Haba kine kiei kiei ki jia, u ong kumno, dkhot ba 28 u ong, ki la ki sdang ban jia, to sngew shngaiñ bad to sngew kmen. Balei? Namar ka jingpynim ïa phi ka la jan. To sngew shngaiñ bad to sngew kmen, namar ka jingpynim jong phi ka la jan. Haba kita ki dak ki shin jong ka jingwan jong U Jisu ki la jan, ngi dei ban kmen, namar ba balei? Ka jingpynim ïa ngi ka la wan. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno, ngi ïaid da ka jingngeit, ym da kaba ïohi. Hynrei ha kawei ka sngi ynda U Jisu la wan ban shaw ïa ngi, ngin sa ïaid da kaba ïohi shisha ïa kata ka burom ka jong u, ïa kata ka burom jinglong Blei jong u ngin sa ïohi. Ngin ym ïaid shuh da kaba ym ïohi, hynrei ngin ïaid da ka jingïohi. Te ngi ap khmih lynti ïa kata. Mynta ngim pat ïohi, mynta ngim pat ïoh mad pura, mynta ngim pat ïoh pdiang pura. Na kata ka daw, ha ka shithi ba nyngkong sha Korinth lynnong ba 13 ruh dkhot kaba 8 ter ter, haba wan, ban sa wan kata kaei kaei kaba janai, kaba ym janai kan sa duh lut. Ki jingtip jong ngi mynta ki long kiba ym janai, ki jingïathuhlypa jong ngi ruh mynta ki long kiba ym janai. Kata ka jingong jong u Paulus. Ngi kwah ba ha kawei ka sngi ynda U Jisu u wan, ngin ïohi ïa u shisha kumba u long. Ngi ruh ngin sa tip ïa lade kumba ngi long, ka kyrdan kaba ngi don ha U Blei, ka kyrdan kaba ngi don lyngba ka jingngeit jong ngi ha U Jisu. Ta ka daw u Lukas u kwah ban ong ïa ngi ka ktien jong U Blei, U Jisu u ong kumno, to kmen haba ki jia kine kiei kiei baroh. To sngew shngaiñ namar balei? Ka jingpynim ïa phi ka la jan. Ka jingpynim ïa phi ka la jan. Shuh shuh nangta u ai artylli ki nuksa shaphang u dieng dymbur. Haba phi ïohi u dieng dymbur, haba phi ïohi ki dieng ba ki ksei lung, phi tip ka lyiur ka la jan. Nangta de haba phi ïohi kine kiei kiei ba ki shipai ki ker ïa ka nongbah Jerusalem, to tip ba ka jingjot jong ka Jerusalem ka la jan. Ta ka daw phet, phet ïap. Ka bynta kaba ar pat de u ong, ngi donkam ban ïai sharai. Namar balei? Kata jingwan ba ar jong U Jisu pat de ngim tip lano kata kan wan lang. Lano kan jia, lano kan kut kata ka sngi jong ngi, ngim tip. Ha kano ka por un wan, ngim tip. Na kata ka daw u ong, ngi dei ban long kiba sharai. Ha ka dkhot ba 36 u ong, to sharai bad to duwai barabor ba phin long kiba khlaiñ ban ïaid khlem jingsyier lyngba kine kiei kiei kiban sa jia, bad ban ïeng ha khmat jong U Khun U Briew. Ban ïeng ha khmat jong U Jisu. Sharai bad duwai ba ngin long kiba khlaiñ mynsiem, ba ngin ym duh jingkyrmen noh. Sharai bad duwai haba ngi ïohi kine kiei kiei, ngin ym tlor mynsiem, hynrei ngin nang khlaiñ ka jingngeit. Sharai bad duwai haba ki wan kine ki jingeh ha ka jingim, ngin nang lah ban ïaishah, ngin ong Kynrad to ai bor ba ngin dup lah ban shad kmen. Kam dei kaba suk, ko hynmen ko para ba ïeit, hynrei kane ka dei ka jingkhot jong U Blei. U Jisu u la ïaid ïa kane ka lynti jong ka diengphna. U kwah ïa ngi iwei pa iwei ruh kum ki nongbud ba ngin ïaid ïa kane ka lynti jong ka diengphna. Kham kyrpang eh u kwah ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba sharai, ban long kiba duwai, kaba mut ban long kiba ïaineh, ban long kiba ïaineh ha ka jingbud ïa U Jisu, ban long kiba ïaineh ha ka jingshaniah ha U Jisu, ban long kiba ïaineh ha ka jingngeit jong ngi ha U Jisu. Wat hapdeng kine kiei kiei ki jingeh kiba lah ban wan ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist u Hynmen jong ngi, bad ka ding jong ka jingïeit kaba la pynrhem ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kin kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen bad ka kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla ïa ngi sha ki nongbet symbai bymjukut jong ka gospel. To ai ba ki symbai kin pynkylla ïa ka longbriew manbriew na shapoh bad ïa ki jingthaw baroh ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda la jop ïa ka bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ sha bymjukut. To ai ba ka jingaiei jong ka jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingthrang na ka bynta ki spah bneng. To ai ba kane ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u Nongpynim jong ngi sha satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh shi junom. Amen. Ko Dohnud Khuid U Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria Nongrep jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi.